ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ki dekat jong ka Sniew Trap Youth Council Madanryting Unit, bat ka Nong Thamai Circle, ha ka sipaw tarik urumpang arjar arpuway, kilalet ban Pynsngew hakamat ki he officer jong ka Tnat PWD Roads, halor ka jing Sniew syaba Palat ka Surok, ha ka Shnong Madanryting, ka babo jing yikipat ba nong late nong wan, bat hateng ki donru ki nong nya, jong ki tuk arshaka, ki bala mensaw tang nakadaw baki hap ban kiar ya ki thleu kis ar bat ki donru ki khep baka juwan ra ru ya ka jingtheng kali hapo Shnong tang nakadaw baki kali ki bakeu bat ki bahiar ki hap ban kiar shwa ya ki thleu kis ar hapdeng ka jing Sniew jong ka Surok nakaliang jong executive engineer bat USDO ka Tnat PWD kila ay ka jing kular bakin sapha jurep ya ka jing Sniew jong ka ni ka Surok haswa ban pha siang rong penbha Kenang ban pensuk ya kipat ba hakalet kawan bat kara karong. Ngi ba kini ki Surok ki dan le ki Surok hangtai hapo ka dong hapo Madanryting ka dong blok A lum chungsuk ngi ba kani ka Surok nadu usnam arhajar khat khandai wat hadu kini ki sngi ba mentaru nakaliang ki bor ki badipet kimsam lale ye namar ba ngi ba ka tu ka langsa tu mental ladon daki asnam laisnam ye te elong kasem jeng ke kum ki kali ki bayat dani ki patba ki bayat leti ki bayat siki nang tu te kalong kasem jeng sibun bateng teng ru ngi ba ki don kita ki long ki jingja ki basusi ki jingja accident ki basusi hakum kitu ki jaka ki ba ka Surok ka Sniew te kumtahi nakaliang kaseng ngimban si banmi sakhmat namar ba ihaban penilut ya kita kijing kiba kinong Shnong kamtam akum namar ngi ba kalong namar kini ki isu nakaliang chong kaseng isim bat ngi ihaban mi sakhmat kan te mentah kesini nakaliang gajongi ilawan banyak kendu yai executive engineer bat kumjuru yai SDO ipadipet ya kita tan sate sapo nong Thamai Madanryting sate te nakaliang jongi ru ngilayu abnya keren bat iru nakaliang jongi ilapan ya kita kijing ba kijing kalong ba ila apateng ya kita ki inspection sate ban pet hantai ban kumnu ban belong ban kita kilat kelenti ban le kan henry nakaliang jungi ki penpau badan kita ki nala ki bala tap ki pipe bawat tang ka ru bat ki jaklia ru nak kita ki nala ki muri ki ma shu kan long bakin rung di nak ta ka dau ba karu ka Surok long ka kendo jabo ka jaban kala adap te kumta kan kala lang no kan ko te kumta nakaliang jung iru ilapan pau hiru ba da insapha biang ya kita ki inspection stay te lesi hakini ki sngi ban sawan long ban marambat no mardor kan ya kini ki Surok ki balas ni jung kini ki Surok te gilade ki Surok atat ki blarem ban ngimla ban batai ya ta ki jing Surok ndai ki Surok ki balarim ki bala rung kali ki bala long ki bala ban rung kali sedu siang beriu kan te exactly te long ya kata ka jingjong ki Surok ting la matai namar ki bun jaka hapo Madanryting kamde tang hate hapo dong pok wat kani ka dong thamba supru blok hang tu ki bun ki dan bun ki Surok ki ba long pelajat ki lapra kan te nakaliang jung SDO ong ba menta ila pharap pha maramat ya kata ka Surok te hapo thamba sup blok te nang ni daladep nang te ki ong bakin kiu kham chaneng bat ka don ru ngaklet mention ka don ka Surok ru hang te hapo ka balong border bat kadem treng bat Madanryting kani ka Surok ru ngilai keren bat ndai long kajing jong kani ka Surok long nakaliang jong ka PWD kala amaramat kadai kanala ka banungkong ka balong kanala kambiang te nakaliang ka jong iru iladon ka tu kani tli kijing ai jung mat hi gen long ba balong ka pala long
nakaliang gajong ka PWD kede penpiang chua ya ka yakinala perhatian kata ke sa paramot ke lagi surah